Kublai step ya pi baro ki paralok ba ki basngam ya ka ne ka jingi ka ya palengkot na ka ketin ka jong ublai ka benta ka bangakwa ban ya benta pat pi ha ka ne ka step ka long ka kata ka jing pen melin ka ban pentelot ban syakri blai ka ba la ru ban pen paidin wat na ka jingai ban ka ban pendu ru wat ya ka jingger khu ka jong ublai ka jubab ka long ka dei ka jing knyum ka dei ka wei na ka jing pen melin ka bangim ju poi perkat ka bawan ra ya ka jing telot ban syakri blai ka pendu ya ka jing pang jong ka jing syakri blai ka penjengai ya ka jing dei bat ublai bat ka pen paidin ru wat na ka jingai bat om tang kata ka pendu ru wat ya ka jing kerku ka jong ublai haga ne ka por tungin ya pej bat nga na ka ktin ka jong ublai ya ka bangila ban shem na ka shiti ka jong upol ka panengkong syakinong korin lenong ba shipo dekot ka ba shipo ka ktin ka jong ublai u ka ong kumne lemne wat ya knyum pi kumba kiba naki jong kitaru kila ya knyum bat la penjot no khot ya ki dauta uba penjot hang ne yu ka ktin ka jong ublai ka jing knyum ka wan ra ya ka jing penjot shu ka ktin ublai ka pensyai ladangin pej na ka ktin ka jong ublai na ka kitab Exodus ka ktin ublai ka yetu ingi syapang ka jing im jong ki khun Israel nadu bagi mi nari Egypt ban lech sya kata ka ri kanan ka ri ka jing kular bat bagi ha ban yat lenti na ka ri klau bat ha bangi pej syapang ka jing yat lenti jong ki khun Israel hari klau ka we ka bagi khun Israel ki ju mlin ban penmi na kar myang shentur jong ki ka de ka jing knyum ladangin pej ha ka por bagi khun Israel ki la poi hakmat ka dureu basau bat onda ha bagi la poi hakmat ka dureu basau om don lenti shu ban yat ka dureu basau hakmat jong ki ka don Henry haga jaka bakin duwai sya ublai haga jaka bakin khot kerpat ya ublai ba ublai un pli kalenti ba ublai un pelai im yaki Henry kila knyum penban hau Moses da ka baong namar ba om don jing tep haga ri Egypt ba melai yalam no yangi ban yap haga negeri klau kata ka dei ka jingkeli ba ka jing knyum jongki ya Moses Henry wat la kataru ublai ula pelaj im yaki na kata ka riklau lane na kata ka dureu pasau onda haba Moses ula yalam yaki khun Israel na dureu pasau bat ba kila lech ka riklau syur te kila ya laisngi hagata ka riklau bat kila slang tekat ba kidang ya kila poi ha mara kalau don ke hang ta tang ba kimla bandi namar baga ketang kata ke bat hang ne rung yu bagi khun Israel haga jaka bakin duwai bakin khot kerpat ya utrai ba un pelai im yaki lane ba un ai ya ke ka bagi la bandi lane ba penbang ya ta ke bakin di hendre ki knyum penban ya Moses da ka baong ngin sedi ayu lane na ngin ya bandi Henry wat la kataru ublay upen bangpat ya kata ko kabaktang hagasi kabakatsan jong ubanai ubaar hadin bakilia mi nari Egypt utau pai ba baro ulat tangan bat haga jaka bakin duwai bat bakin khot kerpat ya ublay Henry ki knyum penban ya Moses bat ya Aaron bat ladangi yap haga kti utrai ki ong hari Egypt kala biang namar bahari Egypt ngilayo ya kado bangin pam ukpu bangin pam kata kadai kacing keren knyum jongki Israel ha riklau ha kapor bagi tangan ha jaka bagi duai show blai pan khot kerpat ya utrai hende ki knyum penban ha Moses wala kataru ublay udang isen yaki
ula ai ki ka yar klau bakin pam janmit bat kum juru ka mana bakin pam men step syusyu la dengin pej hagan ka kitab Exodus ka baye thu syapang ka jingya denti jong ki khun Israel kala poi ka por baki khun Israel kat baki dang syong dara haga ripidim bat ba om syam ladon bandi kila knyum biang ha Moses bat ba ublay ula kren ha Moses ba on pen me nau mau siang ni i hang ne ya kecing long jong ki khun Israel syu kat ba Moses udang don halum Sinai ki khun Israel kila pai di no na ka jingai ya ublay ba im sya ka jingai blay thau kila thau khud masik siar bat kila mane ya bat baro na ki khun Israel ki ba mi nari Egypt kila yap no hari klau bat kim syam la yo ya ka cingker khu ka ba ublay ula bu ha kata kari ka cingkular lai no tang Joshua pa du kolek hang ne yu i ba ka jinglong jong ki khun Israel bana du baki mi nari Egypt hajaka bakin duai bakin wat ka khamat ka jong ublay Henry ki knyum ki ud ya Moses ki ud ya ublay ki knyum haba ki tengan ki knyum ya ublay haba ki myo bandi ki knyum ya ublay haba ki myo bam ki knyum ya ublay haba ka jing kawan hakmat jong ki knyum ya ublay hajaka bakin duai ban ong try ya rap yangi hajaka bakin ong try isen yangi hajaka bakin ong try plinti yangi hende ki knyum pan ya ublay bar ka bai dong jong ka jing knyum ngiyo i babaro kita ki ba knyum ki khun Israel ki ba knyum hari klau kila yap no ha kari klau om don uwei ru nap deng jong ki kita ki bala knyum ban yo lai im kila yap hari klau da kata ka jing yap ka ba shirkai lala ka jong ka jing yap ka ba ki kila yap ka daw ka long namar ba ki knyum ya ublay ladangin pej ru ha ka kitab jing khen lanong ka ba khat ar ka tin ka jong ublay ka yathu syapang ka we ka briu ka ba kerteng ka Miriam kane ka Miriam kala kren knyum ha Moses unong ilam jong ki khun Israel perhadin ba kala dep knyum ya Moses kala yo ya ka jingpang nyang tholi na kata daw parlok ba i habawan ka jing bat ka jingpang ha ka jing im ha ka jaka bangin duai ban khot kerpat ya utrai ba on pelai na kata ka jing bat pen khie ha ka jingpang Henry ngi ud bat knyum pen ban da ka ba ong balei try ngapang kum ne balei banga majing kan ne ngadang mut banga la syakri ya me ngan yo jing so sibun ki ba ngi kum ki priu teng ngi klet hajaka bangin khot kerpat ya ublay ba ublay un pelai ngi na kata ka jingpang Henry ngi ud pen ban ngi knyum pen ban ba dei na ta ka daw bun nangi yam syam la yo setia ya ka jing khia yam syam la yo setia ya kata ka jing pelai bat om tang kata teng don ki briu haba ki lech ka ying ka jong utrai ki knyum teng haba ka jing seng ka slem ki knyum teng haba unong kren uslem ki knyum ba teng ki haban ban lech jing seng na ka we ka jaka ki ai daw ki knyum ba teng ka ne ka jing knyum jong ki wat haba ki lech ka jing seng de na mar bi ki knyum teng ka jing long ma kan jam sim jong ki ru ka tlot no kisang ban tlot ban lech jing seng kisang ban banam kwa shu ban lech jing seng haba khat du kisang ban jingai na ublay pada ba khat du hila ban jot no na ka jing im ka jong ki na ka ta ka daw parlok ba e na kwa ban ong ye pi hakane ka step tungin pai shau trai tungin wa de ka khmat ka jong ublay to ngin sa nge no ya ka ba knyum yo ba kan wan long kum ba long ki khun Israel yo ba kan long kum kata ka jing ba be kan ban wan ha ka jing im ka jong a ba jong pi parlok ba e la da nap deng jong pi ki balai sha te sha kum ha ka jing mlin ba sniu ha ka bu a ka tang lang bada kata ka jing sha ban ben ki su ji khrei ha ka ja ka pin ut pin knyum ya kata ka jing shem jong pi jit ban lech sa ka ying ka jong trai ya ro yo trai wa de khmat ka jong blai mana yo trai duai sho blai un pelai ya pi u jisu un pelai ya pi na kata ka jing bala da u jisu pelai ya pi long kita ki balai no dashisha to ya ne
kata ka jingai ka bau play claim da kanyum ladangin page watch pang ka jing im ka jong way u breu jong play u ta ulong u Paul bat usilas habala syak bom la syak tit yaki hajaka bakin kanyum hajaka bakin ud la syak tek syak kum yaki hau dau kentrinar hajaka bakin ud show play namar baki syakri au play la syak tek syak kum yaki hajaka bakin ud show play henry ka baki le kila duai kila ruaya ro ya play kila mana ya play bakila syakri ya play klaim da kanyum badai namar baki syakri ya play buat kita ki kentrinar ki berate ki balakum ya kakti ka kejat jongki la pelai kila hap no na kakti ka kejat jongki kadau kolong bah jaka bakin knyum show blay hende ki yaro ki mane ki pen kraw kerte ngajong utrai kum ta la pelaj yaki nau tau kenjeri ngakwa bon ong ye pi shu la dangin pej sapang gajing im gajong Joseph abang im pej wala da ki henmen ki para jong u kila iben kila isi u kila kentaj ya u bat kum juru om tang bakin taj hende kila dino ya u bat om tang kata hendre wat ula syak tarai sniu syak kenok bau syak bau lek bor ya ka tengah ka jong Potifar ka tengah ka jong Potifar kala parep yu wala ada syam la le ruem ka tau kalong namar baka ka itanat yu hende kala syu parep yu hende wat la katar ula sangap jar la rai u syak ying bendi u klem le pop u klem la hende la kenok yu bau lek pop Henry la set yu ha kayeng bendi Henry syam la knyum sya ublay syam la ud sya ublay Henry uyai ap ya kata ka jing isnai uyai ap ya kau jing pelaj bar uyai ap ya kata ka por ka jong ublay bar kala poy ka por ha ka ba ublay ula say ya Joseph na kayeng bendi bat ula rae ya bat ula ai ka bor ban long unong sensyar ha ka ri Egypt bat om tang unong sensyar Henry ublay ula kerku ya uru ha kata ka jinglong ka jong ulau bleu la pendap kerahai ha ka jing im ka jong u para lok ba ha ka na ka por ha ting ka jong blei ka ong ru na ka shiti ka jong pol siginong Philippi la nong ba ar de khot ka ba khat saw ha do ka ba khat san ka ong to le ya ki baro klem ki jing knyum bat ki jing yane ba pin yo along ki ba klem jing rem bat ki ba lui ki khunu blei ki ba klem kno pom hap deng kapateng penriu kabaken riang bat bamutlop hapdeng kita la yo ya pi kum kijing shai ha ka perthai khat du parlok ba ngan sange no ya ka ne ka jing hikai ka balengkot na ka tinga jong ble da ka ba ong wat knyum nadu menta ka po sange no ka jing knyum nadu ka ne ka khlimat nadu ka ne ka si sange no ka jing knyum Henry to syakri ya utrai mana ya utrai ya akalenti ka jong play nang bangin la ban yai ne ha ka jingai claim da paidin kum juru khnang bangin yo ya ka jingar khu ka bana ublay ladang sange no na ka bakanyum parlo ba ublay un kar khu ya phi ku blay shibun